khubor kaba sngewsynei bad pynkyndit ïa ka ri hi baroh kawei, ha kaba u lok u la pynïap ïa ka lok bad ïa ka khun kynthei tang ban ïoh shongkurim bad ka para jong ka lok. Kane ka jingjia kaba sngewsynei bad kaba sngewshyrkhei kaba la jia ha kawei ka shnong kaba kyrteng ka Lalitpur, kaba hap hapoh ka jylla Uttar Pradesh. Une u lok u la itynnad ïa ka para jong ka lok namar ka jingshohbit jong u ïa ka jingshad reel ka jong ka ha ka Instagram. Une u lok u la pynïap ïa la ka lok bad ïa la ka khun kynthei kaba dang rit kyrta da kaba shoh ïa ki haduh ba kin da ïap hajuh. Une u lok u la pynïap ïa la ka tnga bad ka khun namar ba u kwah ban ïeh noh ïa ki bad ban shongkurim noh ïa ka para jong ka lok kaba la kular ïa u tang lada u pynïap noh ïa kine baroh arngut, katkum ka jingphla jong une u lok. Une u lok uba la pynïap ïa la ka tnga kaba dang 22 snem kyrta bad ïa ka khun kynthei ba marwei jong u kaba dang 1 snem kyrta, u la pynïap ïa ki ha ka rukom kaba i shyrkhei, da kaba shoh, da kaba kyrkhet, bad kaba la pynkulmar jingmut ruh wat ïa ki pulit kiba tohkit. La shoh wat ïa ka khlieh ki jong ki da kajuh ka bat ban ïalam bakla ïa ki pulit. Une u lok uba la tip kyrteng kum u Neeraj Kushwaha u la shah kem hadien ba ki pulit ki la shu bajur ba dei ma u. Bad na ka liang ka para jong ka lok jong u ha khmat ka ïing bishar ka la kyntait ïa kane ka jingkynnoh ka jong u bad ka la ong ha khmat ka ïing bishar ba kam don kano kano ka jingkular kaba kum kata. Bad na ka liang ka ïing bishar ka la ai jamin noh ïa kane ka para. Hynrei ïa une u Neeraj pat la shah rai pynrem da kaba set patok shi jingim.